Ka jing pluing kabala jaha ka sing sajan hanong ba shilong kabala jaha thana road ha polis bazar kabala simpor palat arp sau kanta bani khon penlip ye ka ding kabala kalang bat bamlut ye ka jing don singam ha ka ti building bat kabala shimno ro ya ka wei ka mensim breu ka ba watla kala don ka jingirap na kliang jong ki por sipai bat air force ha ka jingle jurip jong ki por sarkar u konrad ke sangma bri menteri rang ba jong sarkar jela ula betha ya ki he sarkar ban penlong ya ka jing toket bat ulo betharu banle ya ka fire safety audit hapa ka jela ha ka deg jingle jurip pluding jong menteri rang ba lapenlong ru ya ka jingikran ha ka jingilang ka balengkot ha ka bala senran lang dau chief secretary ka jela ba dp walang baru dgp u dr lr bishnoi lembat kwe he officer sarkar u konrad ke sangma ulo betha ya ki he officer bakin it klo ya ka kaipot halor ka ne jingja Shushu Menteri Rang Ba ul Airo ya ke hukum ya ke officer bakin penlong ya ke safety audit jong kene ke jing pat ban pentikna ya ke dau jong kene ke jing peluding naga liang jong Menteri Rang Ba ul ai ya ke jing kublai ke bakarpang ya barok kitenat ki bedai kemi bat ke officer khamtam ki pulit perlibding nanta ki sipai air force ke asam rifle ki bsf bat ki bor punya district bat kumjuru ya ki pajba ki balami renti bantem ya kene ke jing long jingman namar kene jingja gede bala bu jingma bha namar ka ying gede ke badan hapdeng jong ga jaka ka balong yo bat ka bakhapnya bha bat kala bu jing e bha ya kali penlipding makin wan ha kene jaka bat kala dei ru ka basitom bha ong menteri Rang Ba One by one, trying to push this, trying to break this. Okay. Explode all options.